Kidor bar shnong ki kendai terli ki shnong ke Eastern Ribhoi kila thau ka kenhon Omyam Hazard Area Collective Forum UHACF ban penbor ke sarkar jela bagaman ra kilat jingyadai ki nong shnong ki basa syakejat jong kepung Omyam namar ke jingma ke jing sier na ke jing bethai jong kepung na ke jing kieng ka bala sedang bantor. Yakni ka kenhon na thau ke jingyalang jong kirang ba shnong kini ki kendai terli ki shnong ka belalong ha kamiat jong kakat pratrik uyayong arhajar arpulai ha ke shnong mensan ha ke distrik Ribhoi. Kirang ba shnong kila thau shua ya ke ad hoc committee jong ka UHACF ya ki ban sepen skema ki khendiat sngi ki banwan bat kini ka committee ka kenthop yo ba lamang manik CM ko legal advisor uba Hillary Shadap rang ba shnong ka tengam ko secretary bat kibe. Hagini ke jingyalang kirang ba shnong kiletai ru halor ki jing syakta ba kha jing kinong shnong ha kapor ba plaj na kepung Omyam kaba penjulor lot ki jing thung jing tap bat bo jing ma ya ki jing embryo haba kran kilat pathai kubor secretary ka ad hoc committee uba Hillary Shadap ulapan pau ba ka committee ka dawan ka sarkar banwan ra kilat jingyadai kinong shnong bat ki jing thung ki jing tap la kadai kapor ba plaj na kepung Omyam nela daja ba bathai ke jing kieng ka badane ko ulong bakim kwa ekapisa bakin ai jingerap onda kila shemlanot ragi don kam ka jingyada na do menta ulong shosho bakum bakalong mentahi kinong shnong kila dan lupa hatmir jong ka jingma halor ke jing julor ke jing thung jing tap na ke jing plaj uba Hillary ulong baginong rap labun sien kilamat ke jing do nong ha kapor ba plaj Ndre kam judan ke jing jingerap na ka MEECL. Ka UHACF kadawai ke sarkar jela bakadai banwan jurip gishnong kibran syakejat jong kepung Omyam kibran komba arpau teli bat gijing syakta jong kini gishnong. Ha kapor ke baplaj ne laraja baja kanung no jing ja ke basngusi ya kani kepung. Let's say haduk ano kalong las ketika dam lada kaptail na julor no hatu namta tang bayak bayang ha ketika jingking lene wat gitu ki shnong ki thau ba yak long ba jung ka Omyam te ka jingi kenduk lang mta ka singi kalong ba ngi kum ki rang ba shnong jung ki shnong ki bahap ha kalong ki bayak long ba kani ka Omyam kalong ba nadu ka umdan ka shnong umdan umsai prak nang ta ter ki shnong ki bayak long ba kani syadu syam tengam siti ngi sngo ba kum ki nong yelam shnong ba ka jingdu ka kraw khamtam lada ka jot ka pral ne ka ptheno ti kadam ka jingta ka bajor khamtam ki pai ba nong shnong khamtam ki barep nadu ka ba kising bat ki babun jai ki marem te ka jing karpat sekali yang sarkar hatu kum kita ki jing penmang lene kanu ka kian perkhat nam ta ki pai ba nong shnong ki la perkhat nam ta ka ni ka kam bat ka jing itu kenduk lang hane kalong ba banyamir jingmut perarang ba shnong ni kalong ba ngikmil nti ba sarkar kan pe bat kan le namta jungi ki pai pa nong shnong ki balamat naduk ki post nem bat ta ngala banong ne ba naduk ki post nem ki ba shwatat haduk menta kam judon kano let's say la dadon ke jinglen shop na ka wa Omyam na ka jing plai dam kam judon kano compensation la kaliang ka MCCL na kaliang ka disaster management te ka jingkarpat na kaliang jingi kum kirang ba shnong kalong ba ngikem tujur ya sarkar bakan pe ban kmilam namar ba kani ka kam dei ka kam ka bang syukran tang po assembly hendrai ngide ban le ru shafil haduk ano kita gishnong kita ka syakta kani ka jing pelai kani ka dam lene let's say yo ngisnubok iba kani ka dam kan theno lene hakano benta kan senjor kemudian syakta kadai ka jingdu nong ka bakraw namta ki pai ba nong shnong jong kini ki shnong ki bayak lengba jong kani ka ba Omyam kidon ru arpau tam bat kinong rep ki dei ngala banong 40% te ngim kwa kita ki kam isne ki ba yarap tangkatuk ni hendri ngidon kam kita gelat jingeda ki babyang ki bapaka nam ta gini ki pai ba nong shnong kam tam ya kamarep mariang te lesim tang deng ki perkhat kamarep mariang hendri isne bok yo lese ngidu ngilak bendu ruwat igim simbrio lengba kan nangamar ngimlak mentip hakan kono kopor bahkan wan kata ke jinglen shop nenta ke jing pelai dam namar ke jing tip lese ke ba tang digi minit dang tegi kenta tingi kerpat di kaliang sarkar bikin tau da kalat kelenti kumno ban penbiang ban penbet ya ka bede bede ni ka kam lene ban sna da kawi pat kadam segewi bentaru kata na kaliang jingi kerma snongi banjur baga ka sarkar ka le ban le nam ta kani